Seisok kejing lek yakendo jong kaseng RWDO badu deputy manager jong ka NBCC bakaling khong kan debe yapo jong kari India. Nakaleng jong kaseng kala shimkhia da kabalik ujor shaki bor badi pe bat khmi ban plai lemno ya kejing tmu ban khang sai nasia kat bakaling khong kan hap no shabar nakani kari India. Hanre hadukan menta ba kejing ujor kejong ki kala long ka paseiso. Menta ka chanmet ngi wan ban pansyai pai ba shaka dong thain penuslahi berapoi mana kalian kaseng kala yo ban ye kendo halor ke isu ko yede bat ka longkhong ka chnong longkhong hang thia hapo ka rai langkhat ha ka yede bat tu ka fencing lane ka cingker sai narsia ka ba baro sikata ki pai ba nong chnong ha ka thi ka chnong longkhong kila dap da ka cing artatien bat da ka cing sngo ban nyau namar waktu ka fencing kan sayat na khmat jong ka shnong bat kan salai no na nagamap jong kari India tingi na kalian kaseng ni smukhia halor kan ga ching ot ching nam jong ki pai ba no jong shnong longkhong ngila her shi the ka shnong longkhong ha ubnai balai ngila yo bani kran katu kat ne bat kinong shnong jong ka thain ba kle pan pau ga ching ha ga bia dei ba kan ka fencing ka ba mot ban ker no nakmat jong ka shnong bat ka ban salong ban kan salai no na ka celami khalaya lani bakan sangat no shaki wepat ki banta jong ka wepat ka ri lani ka no manslan ten nagaleng ka sengala simkhia lor kan ka banta bat na nilalej mardor ban ya kendo bat u deputy manager jong ka NBCC hangte hapo shillong na ka banta ban ya tai ya mer bha lor kan ki issue ko kata ya barok kinong shnong ha tu ka longkhong te ha ka chingi kran chingi ngila ye kendo bar udi puti manager kolong ka pasaiso haru kata kata namar ba nagaliang churu la priang halor kanika khubor ka ka seng kala ra halor kanika ching chung kinong shnong chung kanika shnong longkhong ban nagaliang churu la ai ka chingkular ba uru un sa phone no shepo delhi ban ye kran bat kanika issue ha be dei bat kamat ban nam care fencing nakmat jong kesnong longkhong henry kat bala unia kren bana penbek yang kena kam shepo delhi bat ka home ministry bahkan simkhia lot ni banta bahkan care no shadien jong kesnong longkhong tena kaliang chungi kaseng ni sngoban ai ko burom uni deputy manager ba ula simkhia lot ni banta ba ula sngap lami kan ke chingot chingnam chung pai ba bat ke chingot chingnam chungi kaseng reward development organization te hakata ka chingi kren chungi ngila yo bani kren berbali da ka chingi kren bat ngila boru da ka ching tho haka arpo artrik banai balai arpulai te halor ka chingwan no chung ka election ngemla shu ban ya chekmat halor kan ka banta namar ban kaliang chung ni deputy manager wang ba un sapha ban inspect Henry ka danno kan election ngila sange na kuntu Henry kan ka sngi ngila yo bang banwani kendo ba bat nilayo ru sai sin pat kan ke cingkular na kaleng cungki baki om baki ladep bani kren bani tai sani halor kan ke mat ban da sngongo skadai ya ke cing simkhia chung kan ke NBCC bani kren lem halor ke issue be dei be fencing polkat tini ai kublai shibon e kan ke mat ai ni ai kublai shibon halor kan ke mat ke be dei be kalangkhong village kaba ki pai ban ane shikmat kim lei shu ban bu ka men sem artatien ka men sem banyau namar kum ka seng hi ngila ya chekmat ban ye kren halok ning banta bar ka cingkular hi kalami ba nakaliang deputy manager NBCC Shillong ula yo ban kren chipo delhi ban nam ker shu ya kanika shnong longkhong hende ban ker no shadin chung shnong longkhong te tangkat ne hi ngi nakaliang ka seng hi ngi pan sngo shi ki pai ba chung ka thain pon osla namba kum chu shi ki thain bordar sha the ba ken nam dan kono ka ching banyau halor kani cingker fencing yo le ste kidon kinu ki banta ki ba ya tengkho cinge kila ban pentip sya ka sengru khnang bangila ban ya perkhatlang ban ya shimlang yang ki issue lada kidon ha kinu ki banta tena galeng cingi ni ai khublai shibon ya ki nong chnong longkhong ro kumchu bat kumchu ru ya deputy manager juga NBC Shillong ba simkhia halor kani ki issue